to ma chukwa ban kli phi balai ki khot ya kane kamau hane kamau parthlen ki khana tang baki longshwa ki athu ki dan la ki jong ki jingmon ki dan ki khana tang rengkat ki dak ki shin ki dan ki basu pani hap rengkat ki sur baki pa bat komta ter hapa phai shakawai na ki khana pateng kaba khampla kabalaja menhendai hakasnong riang point kadai ka jing shakhom jong wei u hati khlau ha utlen lom tungin yesngam ya ka ei bo u riu tumen wiethu no bro gene ka chai ong bai ka ma parthlen na dun dan thai ong bai ka ma parthlen ma don gani lenti ong thlen tu pa parthlen but kadin ta tangkan ne rei ka jing he pa de ka he wadi hati dang la ban bam la bam hati kan bo hati nang ki nang sai hadu kat uri phin tubure dan lab to briu se ya thai ne ta tu hati la like nang ta sara yo briu nang ne hawe pung man sei gibniat man ai bai nong yo to briu da dau to hati ban naga pata jong in yong lai in la jong dai la to briu la sabam man tlen kamut ba de kane ka jaka ba ya ka jing ya kun ka bas khe preng wa hati bat utlen badu tlen hadim lo tlen ula kalani u hati kamut ba u hati yo le ban phet rei umla shu te kamut ba u salap to breu salap briu hoi la briu sia ya u dan no eu to u tlen rem tan da lap re to briu mu duni utlen ula satang ban bambe ya te hati mar kata la ya dai to briu to tren kadon ga khana na du man chuan re man ta to yo su ra po dang rit mangin ra kadon bai te ka khana ta dala thai briu te tu hati la lai dala lai to hati sim ne to briu ra nang nei sa we pung don ka to we pung te ba sai le khwai gi nong i baro i ka bna nam hadu ka tar ong ga we pung sa rum ka hati ga rum ta sei ni ai to tip jonga karkunga khana tang jong iten men shwa ka ku tang